Ko ki be e how try jung yu Jesus Christ kas ngin kong bo khoi jong kane ka tayo bo khoi e phi baro nga kwa ban kan mau ye phi ba manda kas ngi kala dei kas ngi ga balai pusan na ki sau pos ngi haka yom len ba khoi ba manda kas ngi nga kwa ban ye thu e phi shapang gwe ga long yeng nda ka deb an pen kre e kaduan hang ne ha youth center da kisentiu ki barem dor baman kapor ti hakawi kesngi ngakeli yai tai kong balai pitit kini kisentiu barem dor bah bat kibriu kiu i tang ha kesngi ublei da gajing pu samarki i paiktin shangai jubab padar ya ublei ngimdei bandai ni Henry ngidei ban sbun but day ban ai ka babadu ka barem dordu namar ublei ula ai yalau kun ubarem dortam haka pertei ulok jongka upej taka jing pu samarki ban yo kum kata katanga bat ngadaya ro shisha ya ka ne ka long yeng ya ka jing spoon jongki ya ka jing e jongki yak jing su thu jung mu jung gi kum shi yeng chi sem ban ai ka bhatam ya ublei ngi yo sngo menta ka sngi na ka gospel ba kamaria habethani ru kapan sle ekikjar u jisu tak pniang ka barem dortam hadu ba kane ka jing le jongka kala pen bishni ya judas bat ya kita ki farisi ki riu arsam ngakwa ban ai tang yuei imat puson ni ijing hikai na ka gospel ka bamanta ka sngi ko men ko para be long ki basbun kum kamaria kum kata ka long kmi ai ka babatam ya ublei hato ngi ai ublei ka babatam hato ngi ai kluj men sim ya ublei ni hato ngi long kum utau judas uri warsap hakaway ki kan kai jonga badu way kana asmla ubala tre hakaway ka office la bun snem u kli nga kumne padar hadu lano nga hapan sange ban ai pisa jing kan show ne ban ai jing isne yqwe nga puson shipang bat nga jubab yu ngong sange tat anda ublei ula sange ban kerkhu yepi hoi lada ublei ula kerku yengi hadu katne ula ij yengi hadu katne hadu ban pa yalau kun ban yap na ka ban ta jungi balai khore man sim ban sbun ne ban ai ublei ya ka babhatam kane kama kwa bangin puson kamtam ha kane katayo bukuj katayo ko ublei ula sbun hadu kata na ka ban ta jong ha ban jong pi Enero eu Jesus Christ junom la junom. Amen.